Barbor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kinongelam ka Nihu Students Union, hakalay po itirik na itong ajapan riyaw, kila ay jing kersan, yaka jing tong acting VC, yaw Professor SK Baring, daka Ministry of Education, yaka bala ay jing menjor, daka Presiden Kari, ka Drupadi Murmu. Haka jing keran bigilap tay kubor, u Presiden ka Nihu Su, usamla menlam nanti markham, haba pensyai halo ka jing dawa Hyar Syuki, ka HYC yaw Professor SK Baring, ulaong, baka union kelajia kerenteng yaw Profesor R. Kongsder panchimti kum unong pej ya sekolah ba nihu hadin belami ke kendum kenram bat hadin ka jing mamdon syu Vice Chancellor u Profesor PS Chokla ya ka ba u Profesor Kongsder hi ula kentan jen hadu arsin kenti ula ongru baka jing thong yaw Profesor Bareng kadi ka bolong tang sipur bat pensyairu bakum kisamla puli kim kwa asyo benang mi ki kendum kenram hapo kani ka sekolah ba kum belajar kisnam baladam Nagaliang kajongi ki Nihu Sumo ki balong ki stakeholders ki statutory body balai thu na university. Nagaliang kajongi hi na do kasngi ba ngila kran bat pi. Ni ong ba ngamdon ka ban kran namar ba ngisung thu. Ba ka jingthong hi ya VC in charge kalong hi temporary arrangement kumangi ong pi. But nagaliang kajongi abiyade bat I Professor Kongsder barbor mechwa ngila julet kendu I arsin but ban apil I ban shimti kum u VC in charge Jongga University in the absence of Vice Chancellor kanya to kapor ka katkum ka statute jongiru ka mention ha ka 2A 51 pa lada u VC umdan ha campus te kadai ka duty jong u senior most professor Benchimti ya ka kam jong VC te nakaliang jongi arsin ila kantai ha to kapor but PUE hi nakaliang jongi season nila pharu sa ministry ba by default in one he is second senior most to itai de Professor SK Barik Benchimti kanya ka jaka jongi mar pida pikir mau ha to kapor bangi don kam ban peniat ya university umdon mono ukli ban peniat te nakaliang jungi ni don kam ha to paru ban kendu ya governor ya education minister jong state kumjo ya chief minister ban pa tuklar ni kam marmdon mono ban peniat ya kam university te long na nakaliang jungi SK Barik ru ila simti tang ba ha to paru POE ba na nakaliang ministry ki patsa namar ba ka resignation jong provinsi ki pat accept te kata gawe nakaliang jongi hakane kasin ka bang UI menta ba kadehi ka appointment now President of India but ki appoint ya second senior most nakaliang jongi ngimut ba I Professor Kongsder imkwa ban simti dena takadaw ki I direct show second senior most professor pe te nadu to kapor hi ngi laikran ba Professor Kongsder but hakane kapor ngi laikran ngi kandu I nakaliang jongi imdan banong I namar ba kadehi ka ba lathung no President of India te hawat haba ong katkum ka statute tengi nakaliang kajungi nadu to kapor ngi follow hi ka statute but ka ailat hi benshim u senior most kain te nakaliang jungi nadu to kapor I claim shim but hakane kapor pat bah bakal awan ya second senior most Professor SK Barik ngim don banong ai marga jing tmu jungi hi ki stakeholders ki badan hapo university ki kwa hi ba university kan yat bet kan yat shakmat ong ngim kwa kano kanrum kanram kan mi namar PUE ya gitu kisnem arts nem menchwa ni data kijing jenjar but kijing ta kene kasen ba tu Profesor Shukla ubala penjenjar ka university urami tenakaliang jungi ni kwa hi uno no bensimti unlong accountable balong transparent ban peniat bei kam ki barang sateng sibon ke kumang yong yapi ha ka kusngi ke jing pu jongi hi jing pu jungi ban peniat bei university sibon ki kam ki barang sateng ru da pipet ya ka syllabus jong ke NP barbor ni sa ikran ka taru berkumju ya ka ya kene ka convocation ka bal aslam ka kene university jingi kami open le kita gi digi jingmu na kalian student but stakeholder itmu ya jing bha jing university ban penhuri penhura bi ang haba menta ka along stable ka ne na kalian jungi ya kene ngi ngau si ban ong mo bagi wan klem ka jing tip jong ki statutory body ki badan hapo kan hu hait namar ba lala ki console hi bat ngi ki badan hapo i kham tip bha ngi rungi tip bha ya ka statute ya ka ex but ordinance jong ka ne hu hi bat ngi nom baleng im persa baleng im ong namar bangi the approach arsin ya Professor Kongsder dan kalian jong iro ila reject ka to kapor but hakane ka kenti ko menta bagi ayo Professor SK Barik imdan ni ban ong namar ngi kwa hi bagi university kin yat be bakan silong thali ke tel se na ka jingmot jongi namar bangi la dep kendu arsin ba iklam tre tingimot hi ba intre ben sim ke kata ka jingmot na kalian jing te ni long ha ka jing
kajing skill jungi menta ban ong ban ngi kerpar ro ye gino ki bawan nabar ge ban tuklar ge kam kide ban sutu chwa ke ge baja hapo but kano ke bagi ko ban le kam de ge ban kata ge khna ke badan hapo la ne gino tre ke badan hapo ge university kede ban wan ra ge jing bha ge kino intention ke bagi ko ban le ya kata ngim la phi ban ong le se tong kano ge jing thmu jong ino re le se ka yo nong ino ngim la ban ti bi kata re la ki ko ban sim ye kano ge issue ngim ko ban ong ba kane ge issue ke ba menta he ke badan hapo ge ne hui ngim ko ban kata namar ba kakta pat kena ke jongi ke nomor ba pi bun ke kamai dan saten pat kena ke environment ni ko ak babah ni ko su ka huri ura po ni hu ko aba kan ya smooth kan ya back bakan don ke jingba ke nya kampas ni perkhat pat ban kumno ban rebuild ka company ong hatis ni te ban bon ra pat kini ke huri ura krem kena ka jing console ini badan apo kam ngim sing ya hap pan nginom kersan hiru ke nya kata ke jing de ke jongki kalian ke jongi student ke badan apo ni Hoi kataro gede kowe gejing kelin kalian gejungi but isutu hagi tu kupor arsnam katu gejing jenjar ni kendo but kadon nong rim hiru balai ni le gitu ke protes andre hagi tu kupor nim yo i wat skilmat akan kono kupor gi biwan kersan kalian gejungi para ni kupor ba kila yo i bagi university jingi kadon haga long haga jing jajai gejing thanda but kamdon kono huri ura ki ku apat bang wan le kumto long nim sngew ya hapat ngim nom kersan hiru kenya gitu gejing le ada gile no baba kede hi ban ra gejing bha kenya university ban keluar sai sin pat kenya bang layo pat gejing bha am ngi klem yo kendu ye tam bang layo kren pat ye na kalian jung hi ila ong ba im long im nom don ni kin kono gejing long ban persa ru nomor ba isu thu ba appointment he ka wana du president of india ta da yale ro imla panong ye ong gupta he te yuru itmu ba university ko ai ba kan bet om ban wada ong nang tai kai ta ka gejing kren gejing hi ha ban kren pat ikin Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta kadon ka air quality monitor ka balapin pa ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jila menta ki dang pen khre banthau ya ka joint action plan